Bat baro ki MDC ki jongi ki dan ringkat agani kapor. Naru na Giant Hills bat hapo ki HDC kumju. Bat ka jing ai kublai ka bakarpan ka jing kalong ipi ki pat ba ki be eat ki jing. Ki balong ki parado ki prasnam ki parakher ki paramer ki jonga ki bangelum lang agani ka jaka. Namar ka jon ka tau ba ka ba kraw nagabanta jongi iwe pe iwe. Ki pai ba bit balai kumbala kren begini kinong kren haswa jonga ki bala kli balai ni hapan lum kumni bat balai ni hapan pai pat sasisin show pat ba haswa bangangan kren ni sibon ki mat ki ba kapati kala penpau bangi dan adu pratli kita ki mat ki bangi ngin dawa nangani ka sarkar MDA ba ka dei ban pen orlong ya kini ki pratli ki mat ya kwaru ban pensyai namar bagi pai ba kinum sya elam bagla nadan shibun ki ba persang ban yalam bagla yo pai ba o ban keno da kumni ba da kumtai lada ka dei tang hapdeng para pai ba nginum ya pensngap ndre bangi snow bakat u deputy chief minister kat u minister kidang kren kum kitu ki kelung ki kena dei namar kata kadau ngasno badan kam dei namar kata kadau ngasno badan kam ban ai ji kai om tang ipi ki paipa ndrei ban ai ji kai ye ki tei ki minister ki deputy chief minister ki bashang hapo secretary ngakwa benang iki ngam tip ki sngotu nem kabut ayu politics hana ba ka BPP kale politics kani ka meeting ngimpat ong ye kani ka rally niong kani dei tang ka public meeting ni sedang ban lek pen sngotu bakla anda ke voice of the people party kan lum mi rally haki por ki banuan upai ba de ki lakun mi hagani ka ri ka ji ka taken kadai ka rally ka besisha kani kadai tang ka jinglang pat ba ban pen sngotu ban sedang nang ni ban pen sngotu balai ni hap ban mi kumni syakmat ngakwa banong ni minister ban pen sngotu aki ya kata ka kintin politics kamot ayu politics katkom ke jingbatai jong u Michael Curtis Wayne ki Paul Santos upabatai sapang ke jingbot jong ke politics wang kumno the scope of politics is much more than a mere study of the state and the government. According to Michael Curtis, politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised, and controlled. The purpose for which it is used, the manner in which decisions are made, the factors that influence the making of the decision, and the context in which decisions take place. Kata kadai ka jingmot jong ka politics, kamot ka politics, kandai bengi kran tangya ka sarkar, leni mansile election, leni ya kata ka jingman jong ka sarkar, leni ka jingla. Ndai kadai siapang ka jing sandor ya kata ka bo. Kumno la yo ya kata ka bor. Kumno la sandor ya kata ka bor. Balai la don kamban sandor ya kata ka bor. Bat kumno ban pentri kam ya kata ka bor. Kiai kita ki pelong. Ya kata ka bor pakanuan rai ki policy, lani ki program, ki pair. Lani kita ki factors, ki influence, lani ki penlong ya ka sarkar bakan shim. Ya gini ki rai kumangi kata ka ka politics ka bamangi ki nongelam jongga voice of the people party ni smoto. Hangi ka politics kam dai tang mansiang election. Oh bapli kini ki minister jungi ka politics ka dai bet tang banile election. Wei belami ki sang putay ban pelong jingelang oh lale politics.
Snowsen A bakim snotu hana bangile politics ya kani kaji ki lompong deng layak ki yau lompong deng namar ban ya kan bas nakam ta ke MP lada kalong kumta ngan ong ipi mlong su menta bangingin penyang kandidat namar ba usamla ban siudor nonglang ringkat baka kenuan tu kila job ya ke sarkar hari ini Agbedai bat kani ke JK tedalong gupta tingi ni hapweng no pi kerteng bat scam namar mlong syuk nile umat ile no ban sudor lalong MP no mo kini gidai ki jingalam ki jingkren bi ko ki patba bat ni klem shim kabu lani hijack kumbong utau samla nonglam nakaseng kongres baga boys of the people party ka hijack lani kalarong tu juborno ya kani ka buram ka baga GDF ka Green Tech Foundation ka dai benio AM ko ki fight ba kinonglam jaga boys of the people party kidani ka jingkit kli habagini ki samla kilami ban shatngan banta bani ban pintu no yang itu projek lompong deng bandi ban ta ka sarkar kampatiau Laiski sauski kini ki samla kila kem telat ndan nang pek ndan nang kmi inangalam jaga boys of the people party kem hon kamen sim ban pekai yaki samla bikin syuyap kumtu lani ki bikin jinjar ngilet ban aimen sim ki ban ngilet ru ban pelat yaki nagano kano kajingma kabla ban peta ya ke jingem ke jongki bangatip baladam dei bagami pertai ke boys of the people party balada dei amdai bangi pin banai ke jiki nganget kandan ke jingja ke sniu ya gini ki samla hato kita ki boong baga boys of the people party kale politics pihun balangut ki samla ki bala kucing motrial banung pindan kini Nakua ban keli jengkeli ya kita gue pati seng pertai kiba keno ini hato pihun kemensim balan kini ki langut ki samla kiba mi syakmat balan ya laga jang gem ban raikut hado baga sarkar kan weng lumpon ngeng kihon bagin siak no ka boys of the people party kamhun kami syakmat namar ka takadau ban yarap kini ki samla ban pelat lagi nagani ke jingma ka ap ya ga gem ga jongki ko ki patba Oh don ruti ki boong ha. Oh pratli mo kimat jong ke BPP. Shanoja reservation polisi yong. Oh so ngaku abnai ku play na du ka donut. Ya gitu ki bapin kan mau yangi. Bangi don kample ban batai yo patba ya kani ka mat hagani ka por ka pamenta. Habangi nglai kren. Ke ki mat ki bang kirki. Leni ki current issues ni yong tin pareng. Nilai keren bakal donru ke jia keren sepang kini ke jia ki kabang leki ausnem arpulai hawa ka sarkar kapan pendem hau benai September arpulai kala tahu ke expert committee bak expert committee kala summit ya ke report ke sarkar hau benai Jun arajar arpusan ke simpor ya ke sarkar bahkan puli yang katakan report ki orang marka kia palat kadang sin ke meningkong balat ho ya ke jingbet jingbiang jogaan dak kilo hangani kecila ka jingi hagi we gim jitho kilo ya ke jingbet ke jingbiang jogaan balaban petrikam deitang hapok ke sarkar MDE bagi tau kilo ya kata recommendation jong expert committee nilai keren ban nilai snoto habang nilai keren ban nilai tai hapo assembly the voice of the people party menta kum kinong alam nilai keren ban wakilat kilinti dan artli ki jingperkat ki jungi hagam dei ba ni ka recommendation la ne ka jingbamla juga sarkar ban pen kala away galong lesi ni hapan pai chika ying bishar